Ngi ïa wan sha me ko Kpa, ngi ïa wan ngi sliang ïa me. U pohliew jong ka jingbha, sha duwan jong me ko Trai, da jingkmen bad da karwai, la jingim ngi wan aiti, la jingim la jingshakri. Ha lynti jingim pyrthei, nga da ïam shitom shyrkhei, don ba ïeit bad ïarkhih beiñ, haei sha u don U Blei. Sha duwan jong me ko Trai, nga wanrah la jingkhuslai, men sa ñiad ummat jong nga, Trai ïai sa ryngkat bad nga. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. My dear brothers and sisters, this morning I am extremely happy to celebrate this Eucharist together with you. Kindly pardon me for not able to celebrate the whole Mass in Khasi. I just came from Mizoram and I joined the community of Xavier Juniorate as a counselor, and I am still learning the language. So hopefully by and by we'll be able to learn the language well and to be able to celebrate together with you all. This morning we have come before the table of the Lord to celebrate His Eucharist. What is the meaning of Eucharist? Eucharist means thanksgiving. Why do you need to give thanksgiving? Because God sent His only Son, because He loved us and He gives us the best that He has. And we received through Jesus so many blessings and graces. And today we are able to come here to say, "Thank you, Jesus, for saving us, for loving us, for blessing us." Many times we are not faithful to God. Many times we have offended God through our words, through our actions, and through our thoughts, and not doing what we are supposed to do. For those moments, let us be sorry and beg pardon. Nga phla ha U Blei badonbor baroh, bad ïa phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh, da ka jingpyrkhat, da ki ktien, da ki kam, da ka jingleh klet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïasah ka theisotti, ki angel bakhraw khuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei badonbor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalem ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Trai Kynrad ko Blei isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei isynei ïa ngi. Khrist to map, ko Khrist to rat, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei isynei ïa ngi. Khristo map, ko Khristo rap, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. U Blei shajrong bad ha khyndew jingsuk ha ki bynriew baroh ba don ka mon babha. Ngi ïa ïaroh ïa me, ngi nam bad ngi mane, ngi ai pyndon burom bad ngi sngewnguh ïa me, bad ngi sngewnguh ïa me. Ko Trai ko Blei sim bneng, ko Kpa donbor baroh, ko Khun marwei u Kpa, ko Trai u Jisu Khrist, ko Khun langbrot u Blei, ba kit ki pop pyrthei. To pdiang ka jingkyrpad, to sngewsynei ïa ngi, to sngewsynei ïa ngi. Dei tang ma me Bakhuid, dei tang ma me U Trai, uwei ba ha khlieh tam, ma me ko Jisu Khrist. Ma me ba ïai long Blei ha jingïalong kawei bad U Mynsiem Bakhuid, ha ka burom U Kpa, ha ka burom U Kpa. Amen. To ngin ïa duwai. Today, during this Eucharist, we'd like to pray in especially for Kong Beatrice Thongni, that the good Lord may give her good health and she may enjoy God's healing touch and blessings. Together with this, I'd like to pray for each one of you that you may receive God's graces and blessings according to your needs. Ko Blei, me uba lyngba ka jingaiei jong ka jingtieng khun, me la mon ïa ngi ban long ki khun jong ka jingshai, to ai ngi kyrpad ba ngin ym shah tihlep ha ka jingdum jong ka jingbakla, hynrei ba ngin paw barabor kaba ïeng ha ka jingshai jong ka jingshisha, da U Trai jong ngi U Jisu Khrist, U Khun jong me, uba im bad synshar ryngkat bad me ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, uwei U Blei junom la junom. Amen. Ka jingpule banyngkong, ka jingpule na ka kitab ka Jingstad. Ym dei U Blei uba la thaw ïa ka jingïap, bad um sngewbha ba kiba im kin ïap. Naba u la thaw ïa kiei kiei ba kin dup don, bad ki jingthaw jong ka pyrthei kin khiah krat bha. Ha ki ym don bih pynïap ei ei, bad ka niamra kam don bor satia halor ka pyrthei. Naba ka hok ka long ka bym ju ïap. Phewse U Blei u la thaw ïa u briew ba un ym pyut, bad u la thaw ïa u ha ka dur jong ka jinglong tynrai jong u. Dei da ka jingbishni u ksuid ba la wanrah ïa ka jingïap ha ka pyrthei, bad kito kiba ïadei lok bad u ki la mad ïa kata. Kane ka ktien U Blei. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Ngan rwai ïaroh ïa U Trai jong nga. U la pynim ïa nga. U pynkoit pynkhiah ïa nga. Ïa jong nga. Me pynkoit pynkhiah ïa nga. Ïaroh ïa U Trai. Me la pynim ïa nga ko Trai. Pyllait na ka jingtep. Kyntiew na thliew jingtep. Ïaroh ïa U Trai. Ngan rwai ïaroh ïa U Trai jong nga. U la pynim ïa nga. U pynkoit pynkhiah ïa nga. Ïaroh ïa U Trai. To rwai ki Salm ïaroh U Trai. Phi kiba ïeit jong u. To ainguh kyrteng jong u. Ïaroh ïa U Trai. Bitar U Trai te tang shipor. Junom u ïai leh ïeit. Ummat ki shlei mynmiet. Ka kmen mynstep. Ngan rwai ïaroh ïa U Trai jong nga. U la pynim ïa nga. U pynkoit pynkhiah ïa nga. Ïaroh ïa U Trai. Ka jingpule na ka shithi ba ar u Paulus Apostol sha ki Khristan ha Korinth. Kumba phi long kiba pahuh ha kiei kiei baroh, ha ka jingngeit, ha ka ktien, ha ka jingtip, ha ka jingshitrhem bad ha ka jingïeit jong phi ïa ngi, kumta ha kane ka kam shakri ruh phin dup ïa pahuh. Phi tip bha ïa ka jingsbun kaba U Trai jong ngi U Jisu Khrist u la pyni ha phi. Kumno u la pynlong ïa lade uba duk na ka bynta jong phi. Wat la u la long uba riewspah, khnang ba phin dup kylla riewspah da ka jingduk jong u. Ka jingpynaram ïa kiwei pat kam dei ban pynduk ïa phi, dei ban pynïabit ïa biang lang. Mynta hi, to ka jingpahuh jong phi kan pynbiang ha ka jingkyrduh jong phi. Kumta ba ha ka jingpahuh jong ki kan dup lah ban pynbiang ïa ka jingkyrduh jong phi. Da kumta la ïa ryngkat kumba ong ka jingthoh, uta uba lum bun um shym la tam, bad uta uba la lum khyndiat um shym la duna. Ka ktien U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Ki langbrot jong nga ki shahshkor ïa ka ktien jong nga. Nga ithuh ïa ki, ki pat ki bud ïa nga. Alleluia, alleluia, alleluia. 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 U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka Gospel katkum u Markus. Ka burom ha me ko Trai. Haba U Jisu u la leit phai biang da ka lieng sha san shiliang, u paidbah u la ïalum sawdong ïa u harud ka phung. U Jairus, u rangbah synagog, u la wan, bad haba u la ïohi ïa U Jisu, u la dem khrup ha ki kjat jong u, u da kyrpad ïa u. Ka khun rit jong nga ka pang jur, wan seh ban buh ïa ka kti jong me halor jong ka, ka ban dup koit bad im. U Jisu u la leit ryngkat bad u, bad u paidbah babun u ïabud bad u ïapyngian ïa u. La don kawei ka kynthei kaba la shitom jur na ka jingmih snam la 12 snem, wat la ka la shah sumar ha bun bah ki nongai dawai. Ka la lut baroh ka pisa tyngka jong ka khlem ïoh bor ei ei, bad ka la nang jur pynban. Ka la ïohsngew shaphang U Jisu, kumta ka la bud ïa u nadien u paidbah, lada ngan ktah ïa ka jaiñkup jong u. Ka la ong ha lade, ngan koit. Ka la ktah ïa ka jaiñkup jong u, bad ka jingmih snam ka la sangeh shisyndon. Ka la sngew ha la ka met ba ka la koit na kata ka jingpang. Mar kumta U Jisu u la sngew ba ka bor ka la mih noh na u. Kumta u la phai sawdong uta u paid bad u la kylli, mano uba ktah ïa ka jaiñ jong nga? Ki synran jong u ki la jubab, me ïohi ba la ki briew ki ïapyngian ïa me, balei me kylli mano ba ktah ïa me? Hynrei u la nang peit sawdong ban ïohi ïa kata ka kynthei kaba la leh ïa kane. Ka kynthei ka la sngewthuh aïu ka la jia ha ka, kumta ka la wan da ka jingkhynñiuh tieng. Ka dem khrup ha khmat jong u bad ka la phla lut. U Jisu u la ong ha ka, ko khun, ka jingngeit jong phi ka la pynkoit ïa phi. Khie leit suk leit saiñ bad to koit noh. Katba U Jisu u dang kren, la wan poi kiba rangkhuba na ïing u Jairus, ki ong, ka khun jong phi ka la ïap, balei phin pynsalia shuh ïa u nonghikai? U Jisu um pan patiaw ïa kane ka khubor bad u la ong ha u, wat sheptieng, shu ngeit. Nangta um shym shah ïano ïano ban bud ïa u lai tang ïa u Petrus, u Jakob bad u para jong u u Ïoannis. Ki la poi ha ïing jong uta u rangbah. Hangta U Jisu u la shem ïa ka jingkulmar ba ki briew ki ïaliam bad ïalynñiar. U la leit rung bad u la ong, balei katne ka jingkulmar, balei ki ïaliam? Ka khynnah kam shym ïap, ka shu ïohthiah. Ki la sdang rikhia beiñ ïa u, kumta u la pynmih ïa ki baroh. U la khot ïa ki kmie, ki kpa kata ka khynnah, ïa ki synran jong u lai, bad u la leit rung hapoh ka kamra ba thiah ka khynnah. U la shim ïa ka na ka kti bad u la ong ha ka, Talitha koum, kaba mut, ko khynnah, khie joit. Ka khynnah kaba 12 snem ka rta ka la khie joit bad ka la sdang ban ïaid sawdong. Ki la lyngngoh ngai ïa kane ka jingjia, te U Jisu u la dong eh ban em ïathuh briew bad u la ong ha ki, ai kan bam kan dih. Ka Gospel jong U Trai. Jingïaroh ïa me ko Khrist. Today's, the three readings that we have just listened to have a common theme running through, and the theme is faith. The theme of today's reading we have is faith. In the first reading we have listened to from the book of Wisdom, and there we see God telling us that He has created human beings in His image and likeness. We are created in the likeness of God. Therefore, it is the desire of God that we should be alive. Saint Irenaeus said, "The glory of God is a man fully alive." When we are fully alive, that means we express, we reveal the glory of God. And it is because of sin that death entered into the world. The desire of God is that human beings are created to live forever, to live with Him. In the Catechism, we say, why God created us? To know God, to serve Him, and to live with Him forever. That is the purpose of our creation. But when sin entered, this purpose is being blocked and we experience death. Whenever we commit sin, we die. And whenever we repented, whenever we go for confession, we regain that life in us. Spiritual death we experience because of our sin. And through the renewal of our life, our spiritual life, through our confession, through the renewing of our life, we gain spiritual life once again. In the gospel reading, we read the theme of faith to the characters that is presented to us. I want to speak about two things. First, we hear about number 12. In the biblical terms, 12 is a complete number. We know very well, no? There are 12 tribes of Israel. How many disciples are there? 12 disciples. And today we heard about that woman suffering from hemorrhage. She has been suffering for 12 years. And the daughter of Jairus, her age is 12. Why Mark presented to us this number 12? The reason is that 12 is a perfect number, as I said. That means it means completion. If that lady has been suffering for 12 years, the hemorrhage, that means she has been suffering a lot. Completely she has been suffering because it is a perfect number. Similarly, this daughter of Jairus, she is 12 years old. That means she too is a perfect number, complete number. Okay, that's why it is presented to us 12. Secondly, another theme that is running through is faith. All through this reading of today's liturgy, we hear about faith. Now, I would like to speak to you about three categories of faith. We can say that number one is, first category is initial faith. Second one can be progress. Definitely, we ask forgiveness. In the penitential rite, we always say, "God, forgive us. God, we are sorry." That's how we approach. And in this stage of faith, we need to remain there. He came to Jesus seeking for healing. And at the end, what did he get? He did not receive just healing. He received more than healing. He received resurrection. As Jesus was going, delaying, no, because of this woman incident, Jesus was not able to reach on time. And on the way, the servant came and told him that his daughter has passed away. He came for asking blessing. "Just lay your hands on her head and she will be healed." But she doesn't experience healing. But instead of that, greater than healing, she experienced resurrection. When we remain in this accomplished faith, when we are firm in our faith, in our belief, we experience like Jairus and his daughter. Today we are invited to reflect ourselves. In which category of faith do I belong? If I still remain in a category of initial, I need to go ahead and become progressive. If I become progressive, I need to proceed further and accomplish faith, and I should remain in that category. There only I will experience greater than what we ask. God knows what we need. He will give us more than what we need. We need to have that faith. Lastly, in the second reading, we listen from the letter of Saint Paul to the Corinthians. And Saint Paul encouraged his faithful to be generous, to share their properties, to share their wealth, to share whatever they have, because they experience God's blessings. Whenever we experience God's blessings and graces, We should not keep for ourselves. We need to share with our brothers and sisters. That's what we are called to do. What's the purpose of becoming rich? If I'm alone, very rich, I don't have friends, I don't have family members, do you think I'll experience happiness? Never. Therefore, Saint Paul is encouraging the people of Corinth. Similarly, we are also encouraged to have the generous heart. Generosity doesn't mean money. We can share our time. We can spend some time with those who are lonely, those who are sick. We should have the listening capacity. When your friends are in difficulty, they want to share their problems, just sit with them, listen to them. That's what is best for them. Therefore, today, as we are invited to renew our faith, to have faith, let us also be generous with our faith. Let us encourage each other. Our friends, our family members, our neighbors, those who are weak in faith, those who are not taking serious about spiritual life, can we inspire them? Can we encourage them? Let us encourage them through our life's example. Saint Francis of Assisi used to say, when he goes for preaching, "Preach the word all the time." The word of God should be preached all the time, and if it is necessary, we should use our words. That means, let us preach the gospel through our life. Let people see us, yes, we are Catholic youth. We are special. We are little humble. We are little generous. We are little good, better than others, because we are Catholic. We have Jesus. We receive Jesus in our hearts. Let people recognize us through our words, through our deeds, and through our actions. Let us stand for the creed. U Blei U Kpa donbor, Nongthaw ka bneng bad ka khyndew. Nga ngeit U Khun marwei jong u, U Trai jong ngi U Jisu Khrist. La pun ïa u da U Mynsiem, la kha na Mari Theisotti, la shah lehbeiñ sha sahnarphna, bad la shah ïap namar jong ngi. Ha sngi ba lai u la mihpat, hadien kata u kiew sha bneng. U shong ha ka kamon U Kpa, un wan pat ban bishar ïa ngi. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha Balang Katholik bakhuid, ha jingmap pop, ha jingmihpat, bad ha jingim ka bymjukut. Amen. Ka jingduwai ki riewngeit. To ngin ïa duwai ïa U Blei U Kpa jong ngi, uba la phah ïa U Khun jong u sha kane ka pyrthei, ban pynduh ïa ka jingïap bad ai jingim ïa ngi. Ka jubab jong phi ka long, ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta u Kpa Bakhuid jong ngi, u Bishop jong ngi, ki lyngdoh bad ki katekis, ba da kaba pynim barabor ha lade ïa ka jingim u mynsiem, kin dup kynmaw ïa ka jingkhot jong ki ban pynneh bad pynsan ïa ka jingim u mynsiem ha ki briew, ba la pynkhamti ha ka jingsumar sukher jong ki. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta kane ka rympei Khristan jong ngi, ba ka jingïeit iwei ïa iwei pat kan ïarap ïa ngi ban pynneh ïa ka jingim u mynsiem ha ngi baroh. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta iwei pa iwei na ngi, ba ngin long barabor kiba sngewnguh ïa u Trai, namar u la pynmihpat ha ka jingïap sha ka jingim, ym tang shisien, hynrei man la ka por. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta ki hynmen para jong ngi kiba ïohthiah ha ka pop, ba u Khrist un kyrsiew biang ïa ki, ïoh ka jingïap jong ki kan long junom. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta ki briew baroh, ba kin pynshet ïa ka jingngeit ha u Khrist, uba tang ma u uba lah ban pynlait ïa ka jingïap bad ban ai ka jingim bymjukut. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Lord Jesus, we ask you to grant your healing touch upon Kong Beatrice Thongni, that she may experience your healing touch and she may be able to enjoy good health of body, mind and soul. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Lord, we'd like to pray for each one of us, those who are present here, that we may be strengthened in our faith and we may experience your love and your blessings according to our needs. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ko Kpa uba ha bneng, u Khun jong me u la ai biang ha ngi ïa ka jingim u mynsiem kaba ngi la duh da ka pop. To ïarap ïa ngi ban nang pynroi ïa ka jingim jong me ha ngi lyngba ka jingïeit ïa ki hynmen para jong ngi, katba ngi dang pynkhreh ïa ka jingïap jong ngi, kaba la long ka khyllipmat ha kaba ngin da aiti ïa la ka mynsiem ha ki kti jong me. Ngan pan ïa kane lyngba u juh u Jisu Khrist u Trai jong ngi. Amen. Amen. Naduh u Trai ka shlei jingrwai jong nga, jingim ka jong nga long ka jong me shi junom. To pdiang seh ïa nga ko Trai, to pdiang ki jingai jong nga, jingim shi lynter dohnud keiñ ba thrang ïa me. Naduh u Trai ka shlei jingrwai jong nga, jingim ka jong nga long ka jong me shi junom. Nga wan ban ainguh ïa me, namar me sumar ïa nga, jingngeit jingkyrmen jingïeit keiñ me ai ïa nga. Naduh u Trai ka shlei jingrwai jong nga, Jingim ka jong nga long ka jong me shi junom. To duwai ko para ba ka jingdia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang hun ha U Blei U Kpa badonbor baroh. To Trai, pdiang ka jingkñia na ka kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh bad ka burom ka kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ïa ka balang bakhuid jong u baroh kawei. Ko Blei, me uba ha ka jingsbun jong me, me pyntreikam ïa ka bor jong ki jingmaïa jong me, to ai ngi kyrpad ba ka jingshakri jong ngi ïa me kan long kaba bit dor ïa kine ki jingai ba kyntang da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ïa ki sha U Trai. To ngin ïa ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka shong hok bad ka dei, ka long ka deiti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ki por bad ki jaka, ban ainguh ïa me ko Kpa bakhuid tam, lyngba U Khun ba ïeit eh jong me U Jisu Khrist, uba long ka ktien da kaba me la thaw ïa kiei kiei baroh, ïa uba me la phah sha ngi kum u nongpynim bad u nongsiewspah, uba la long doh da U Mynsiem Bakhuid, bad ïa uba la kha na ka theisotti, katba u dang pyndep ïa ka mon jong me bad pynïoh ha me ïa u paid bakhuid, u la piar la ki kti haba u la shah shitom, khnang ba un dup bthah noh ïa ki saiteh saikhum jong ka jingïap, bad ba un pynpaw ïa ka bor jong ka jingmihpat. Te namar kata ryngkat bad ki angel bad ki riewkhuid baroh, ngi pynbna ïa ka burom jong me, katba da kawei ka sur ngi ong. Bakhuid, bakhuid U Trai, bakhuid U Blei ki paid, bneng bad pyrthei ki dap da ka burom jong me. Rwai Hosana shajrong, rwai Hosana khlem kut, rwai Hosana ïa U Blei junom. Ïaroh ïa uta ba wan ha ka kyrteng U Trai, bneng bad pyrthei ki dap da ka burom jong me. Rwai Hosana shajrong, rwai Hosana khlem kut, rwai Hosana ïa U Blei junom. Da shisha me long u bakhuid ko Trai, ka thymmei jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi, da kaba phah ïa U Mynsiem jong me kum ka umjer halor jong ki, uba kin dup ki la long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom, u la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u bad u la ai ha la ki synran, u ong: To sim bad to mam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ka hajuh ka rukom ynda la lah ïa bam, u la sim ïa ka khuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran u ong, to sim bad to dih na kane phi baroh, namar kane ka long ka khuri jong ka snam jong nga, jong ka jingdang bathymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad jong ki babun ïa kaban map ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Kata sien ba ngi bam ïa une u kpu, bad ngi dih na kane ka khuri, ngi pynbna ka jingïap jong me ko Trai, tad haduh men wan. Namar kata ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka khuri jong ka jingpynim. Ngi da ai nguh ai dem namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam u Khrist ngin long kiba la pynïatylli kawei da u Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit ryngkang bad u Francis u kpa bakhuid jong ngi, u Victor u bishop jong ngi, bad baroh ki lyngdoh. To kynmaw lem ruh ïa ki nahynmen ki para, shynrang bad kynthei kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me, to pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, khnang ba ryngkang bad ka Maria Theisotti bakhuid, ko Kmie jong U Blei, u Joseph u kurim bakhuid, ki apostol bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin dup long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndon burom ïa me da u Khun jong me u Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, kan long ha me U Blei u Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong u Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. Kumba la hukum ïa ngi da u Nongpynim, bad kumba la hikai ïa ngi da ka ktien Blei, ngi nud ban ong. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long ha bakhuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ki jingsniew baroh, ha ka jingsbun jong me, to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi, khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me, ngin lait barabor na ka pop, bad ngin ïoh jingïada na ki jingjynjar baroh, katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong u Nongpynim jong ngi u Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor bad ka burom junom la junom. Ko Trai u Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ïeit ha phi, nga ïeh ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingngeit jong ka balang jong me, bad ha ka jingsbun jong me, to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei, katkum ka mon jong me, ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To ngin ïa tyrwa ïa ka dak ka jingsuk iwei ha iwei pat. Jong U Blei. me kit noh ki pop pyrthei. To sngewsyn ei ïa ngi, ko Khun langbrot jong U Blei. Me kit noh ki pop pyrthei. To isynei ïa ngi. To ai jingsuk ïa ngi. Ha khmih u Khun langbrot jong U Blei, ha khmih uba kit noh ïa ki pop jong ka pyrthei, suk kito ïa kiba la khot sha ka jingkawei jong u Khun langbrot. Ko Kynrad, ym long ma sha hok ban rung hapoh ka ïing jong nga, hynrei shu ong da ka ktien, ka mynsiem jong nga kan sa khiah hi. Ki bud ïa U Trai ban bsa ki hajar ngut. Sha shiliang duriaw ki wan pan kpu bad pan jingmut. Trai, shano ngin leit, me me don ktien jingim. Bad ngi ngeit me long Khrist U Khun U Blei. Ym dei Moses u ong U Trai ba ai jingbsa na bneng. Dei U Kpa jong nga ba ai u kpu shisha na bneng. Trai, shano ngin leit, me me don ktien jingim. Bad ngi ngeit me long Khrist U Khun U Blei. Nga long u kpu jong ka jingim uba wan hiar na bneng. Jar ba bam dune u kpu uta un im junom. Trai, shano ngin leit, me me don ktien jingim. Bad ngi ngeit me long Khrist U Khun U Blei. Te jar ba wan sha nga un ym thngan jar, un ym thngan kpu. Jar ba ngeit ha nga shisha shisha un ym sliang shuh. Trai, shano ngin leit, me me don ktien jingim. Bad ngi ngeit me long Khrist U Khun U Blei. Mynsiem jong U Khrist, to pynkhuid phar ïa nga. Met U Khrist, to pynim ïa nga. Um ba tuid na krung U Khrist, to sait ïa nga. Snam U Khrist, to tyndep ïa nga. Ko jingshah lehbeiñ, to pynkhuid. Khrist babha, to shah shkor ïa nga. Hapoh ka jingmong jong me, Trai, ai ngan rieh, wat shah ban khlad noh na me. U nongshun uba man kulong, to da ïa nga. Ha tmier ïap, to khot ïa nga. Ba ngan wan sha me lem ki riewkhuid jong me, ban ïaroh tang ïa me junom. To ngin ïa duwai. To ai ba kane ka jingkñia ba kynja Blei kaba ngi la tyrwa bad na kaba ngi la bam kan ai jingim ïa ngi ko Trai, ngi kyrpad, nangba haba la teh shong ïa ngi bad me ha ka jingïeit bymjukut, ngin lah ban sei ki soh kiban neh shi junom. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. So today, once again, I'd like to say a big thank you for participating actively. At the same time, since language barrier is there, I was not able to read properly. So, but still, you have participated nicely. So may God continue to bless you, and may the youth continue to experience God's love, and those who come to receive Jesus may be with you all through the day, all through your life. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. U Blei badonbor baroh un kyrkhu ïa phi, U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Khie leit suk, ka Mass ka la wai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Jingkyrkhu to theh kyrhai, jingai ei ha ngi pynshlei. Jingkyrkhu to theh kyrhai, ban ïaisah junom bad ngi. To wanrah ka kmen ka suk ka saiñ, to wanrah jingim khlem wai. Jingkyrkhu to theh kyrhai, jingai ei ha ngi pynshlei. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid. Kumba la long naduh nyngkong, kumjuh mynta barabor, junom la junom. Amen. Ko dohnud bakhuid tam Jisu, to isynei ïa ngi. Ko Maria, to ïarap ïa ngi ki Khristan, to duwai na ka bynta jong ngi ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun, U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ïaroh ïa U Jisu Khrist, junom la junom. Amen.